Thang ïa u Syiem Nangbah, yn dei da u Syiem. Bad u Mar Remdor Syiem u dei u Syiem uba ka dorbar hima ka long 3 tarik bnai ba 5, 2025. Ka la jied Syiem ïa u. Bad haba u la pyndep ïa ka niam ka rukom thang Syiem ka rukom ka riti, un sa long u Syiem. Bad ka bynta kaba dei ban phah sha ka Council ban ïoh ka jingmynjur, ka dei ka kamram jong u Syiem bad ki myntri bad ki bakhraw kin leh ka donkam. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa u Syiem uba mih bujli ha ka kai jong u Syiem Nangbah ba la khlad noh, un wanrah ka Meidieng ka Syiem Dieng ba kan pynkhuid kan pynspa ïa ka met kaba dang sah jong u Syiem ba khlad noh, u Syiem Freeman Sing Syiem. Hadien u Syiem, ki hynmen ki para ki pyrsa rangbah jong u ki lah ban rah ban ai ding lang. Na ka khun Syiem, na ka liang u Syiem, kin ban ai ding samti. Nga kyrpad u Syiem na kata ka daw ba un sngewbha ban shim ïa ka Meidieng ka Syiem Dieng, ban buh hangne ba kan pynkhuid ka pynspa noh ïa ka met kaba dang sah. Khnang ba u Syiem Freeman ba la khlad noh un poi shong suk shong saiñ ha la ka jong ka mei ka ïaw ha ryngkat U Blei Trai Kynrad, u nongbud nongthaw na ka long ïa ka long briew man briew bad ka pyrthei baroh shi tylli. Syiem, kin sngewbha ban wanrah ïa ka dieng. Kin sngewbha ban wanrah ïa ka dieng. Namar kumba ka long ngam i don dak ba ki khun ki hajan Nongsteng kin don hangne hajan. Ngin ym tuh ïa ka por. Ngin ym tuh ïa ka por. Nga tharai ka dei ka bynta kaba ngin leh kaba donkam. Hadien u Syiem khynnah bad ki hynmen ki para pyrsa jong ki la dep, ki khun jong u Syiem ba la khlad noh, ba ïa sem jong ki khun jong ki la ban long ki la pynkhreh ban wan ai dieng, ban wanrah ïa ka Syiem Dieng ba kan pynkhuid pynspa ïa i pa ba la khlad noh jong ki. Long la khreh na ka liang ki khun jong u Syiem Rangbah. Hadien ba la dep kine ki khun ki long kiba la khreh, nga kyrpad ki khun ki long kiba la khreh. Leh kumta ngin pynïaid shakhmat ïa kane ka kam ba kan ïaid. Hadien ki khun jong u Syiem Rangbah ba la khlad noh ki la dep ban ai ka kiwei kiwei kiba sngewsih sngewthuh ki lah. Bad kaba tam nangta ka dei ki don sa ki nongkylla thang kiban peit ïa ka jingdonkam ban lur kylla dieng, ban pynrhem ïa ka dieng bad ban kylla thang katkum ka jingdonkam. La shaniah ha ki ïa mynta na ka liang ki khun jong u Syiem ki la wan. Na ka liang ki khun Syiem shuwa ki dang wan mo. Oh, ki khun, ki khun, ki khun. Kiwei, na la dep ki khun kiwei kiwei ba sngewsih sngewjuh sngewjat ïa u Syiem la khlad noh ki la ban ai dieng. Lait nangta ngin aiti noh ha kine ki nongkylla thang. Kaba ngi ong kiban peit kiban i ïa ka jingdonkam. Kumno ban lur kylla, kumno ban kyntun dieng ïam, khnang ba ka kam kan ïaid jai ba ka mei Semding kan neh da ka jong ka bynta. To ki myntri ruh kiba khraw ruh kiba ïa ïeit ïa jan ba u Syiem ha khlad ki long kiba la khreh ban shim ïa ka Semding ban aiti ha ka ba kan pynkhuid pynsuba ïa ka met kaba dang sah khnang ba ka ïeit ka hima Sohra jong ngi nangne shakhmat kan long kaba khuid kaba suba kaba lait na kano kano ki thohbria kaba lait na kano kano ki kynat kaba lait na kano kano ki leh markynti pra khun pra ja pra ïeit pra hima. Ai ba ngi Syiem ba la khlad noh ngi nang peit nangtei na jrong ban kyrkhu kyrdoh ïa ka ïeit ka hima Sohra baroh kawei. Ban nangne shakhmat kan don tang ka jingshongsuk ka jingshongsngain bad tang ka jingïaid beit ïaid ryntih ha ka synshar ka khadar. Na ka bynta kito ki lad pathai khubor, lada ki don kano kano ki jingsngewsih ki kwah ban buh kano kano ki jingsngewsih jingkynmaw ha kaba ha ka ban kiew hangne jrong ngi ai lad tang khyndiat minit, tang khyndiat minit khnang ba kan ym thut ka kam. Namar kine ki dei ki nongpynphriang khubor ïa kaei kaba ka bynta ka leh. Bad kiba lawei lashai lashisngi kin tip aïu ngi leh mynta. Na kata ka daw sngew donkam ban ai lad ïa ki lad pathai khubor kaba ngi ong ki media ba kin sngewbha ban lada ki donkam ban ring lane ban chondur lane ban leh kino kino kam na kata ka kam kaba ïadei bad ki kin sngewbha ban kiew hangne hajrong ngin ai lad ïa ki khyndiat minit. Interview kham khlaiñ bad kamera re. Kham khlaiñ bad kamera re. Ba tu peng spin tu lo kan kita. Wa ba tu. Mana kar nyanyi. Deng mero.